khublei paralok kiba ju peit bad sngewtynnat sha kane ka kam khwai dohkha. Ka kam khwai dohkha jong ki rawon. Katno ka long ka sport kaba sngewtynnat. Bad ki hap ban ïaid ha ki lynti kiba jngai. Bad kumjuh ban poi sha ki jaka buh jaka ha kata ka pung ba ki thmu ban leit khwai. La ka pung kim shym la theh dohkha, ki briew katne kyrhai ki dap mam ki lain. Bad kumjuh ruh hapdeng ka lynti kaba jngai ki hap ban mad, ki hap ban ïaid ha ki lynti kiba jngai da ki kali, ki hap ban leit sha ki jaka khwai. Bad ynda poi ha kane ka pung, wat la kane ka pung kim shym la theh dohkha ruh, kumne dang step ki briew lah katne katne ki ïa bun. Ban da dei ka pung kaba theh dohkha kan khapngiah bha bad hap ïeng alai syrtap. Bad hangne ka dor kaba bit, ka prize kaba hit, ki ïa rush bad ki ïa tur sha kane ka kam khwai dohkha.